Kajing ai kublay hakakarteng gijong try jing Jesus Christ kalong nakabenda jong pi wei baro kibadon hapo jong kani gijing shakri himla ruban klem da ai ngo yo blay obladon kat lembat ni hakani katayo hi baro shtayo tada hadu bangila ya ka bangini poilang sa shisien pat pan pen pau ya gijing songo lengba gijing shakri kibabon hagijing im jingi bat kham tam hagani ka por jokijing sang hagani ka janme ngini pelet jing mot haki hakawai ka jing kentu ka bang adon ban pen pau hagani ka por bat kata ka phang kare sha phang shakring da ka jing e ngili kren na ka por sha ka por ka jing don kam hagabe de bat ki jing shakri ka ba pher kabalang na kawai ka por sha kawai pat lakom no sisian na ka shibnai ngio ya ka ba yen product komno ban pin scam shu ya kata ka jingyo jingmut ha ka jing im ka jongi kum ki prabinga ki badon po jong ka balang bangin kham pelet jingmut chapang ka jingdon kam jong ka jing shakri ki kam ki ba pher ka balang ka pen kre bat kala terwa singi wei pi wei ya ki benta ya ka bangila ya ka bangin no senyang na ka benta ki kam jong ka jing shakri knang banginang la shu ya ka bangin nang te ya ka ta ka met ka jong Jesus Christ ka balong ka balang ka jong uhi bante ya ka met ka jong Jesus Christ ni don kam ya ki nong shakri blain ki bedon ya ka men sim jong ka jing it ke ni ka dawa shikat de e hakini ki por ki ba menta hakaba ki don ki por la ni ki don ki teng ki bangila ban yo i ya ka jing ta no ya ka jing tlot no ya ka jing sedang ta no jong babun na pedeng jongi haki benta ba ki jing shakri ki ba pher kumta ban kersiu biang yang ni naga ba yo thia haki ba kum kita ki jing perkhat ye bele jing mut ya ka ni ka khobor ha ka ni ka chan me kumbala puli mene na tien ki jong play ka ba sedang upola ka shiti ki jong u sekinong Kolossai ka lenong ka ba lai ka khot ka ba arulai bat ka ba arfusa ukintu ya ki prabiget haka balang po Kolossai ukinturu yangi haka balang ka bangi don haka ni ka pon daga ba ong kat ka ba phile to train na do ka mensi kat ka ba phile to train na do ka mensi haba phitip banau try phin yo diang ya ka bainong naba phi shakri yo Chris uba utrai kani ka long kamat ka ba don ka mangin pledging mot belebo apostol Paul ukintu ik prabinget ba haba ki shakri haki kam jong ka balang haba ki shakri haki kam jong ki jingtrei ki ba man laga sniru pumju bangin da le yakata nadu kamensi kanang ba ngila yakaba nginang pin i yelede bang i yo try bang i yaka kam ga jong o klem da kmitlenti yaka jingyo nong na ki parabrio klem da kmitlenti yaka jingyo i jong ki wei pat ki parabrio ki bala bandon marjan bat ni henry tien jong play ka ong bahabangi tray ya kinu ki benta jong ka kam ka jing shakri da kata ka mensiam jong ka jing it ni don hapo ya ka jing tip bau play ubangi shakri ulong unong ainong ya kita ka jing shakri jongi laki long ki ba pau lani laki long ki bare naba ni shakri ya ukres uba utrai ai bakata kan long kata ka focus kan long kata ka jing pelet jing mut ke jongi nginem pelet jing mut han banga shim benta ha kanu na ki jing shakri ke bengi don po jong ka balang
bang an pen ngau ha ya ki pastor lani ki nong yalam po jong kabalang lani ki ba khmat jongi ki ba pet bat ki ba yo yengi Henry ba habangi shimbenta hakanu ka phang hakanu ka jing shakri ngi pletching mot shau Jesus Christ ngi pletching mot sha utang obala it yangi ngi pletching mot sha uta obala aitino elaga jong ka jing im naga benta jongi nang banginang la banyat shakma la pi pai shanga but pi trei ki kam pin sa that nyo ko we kasi la pi pe se sha wei pat unong yalam pi trei ki kam kila ban jlep no na mar ki jing bambiang jong bala pi pai se shi wei pat ki prabinga pi yale ban pen diep ki kam jo ki jing shakri ki ba ki betha ye pi kila ya ka ba pin sa sange no na mar pim so ya hap jing mot bat ki Henry haba pi focus how Jesus haba pi pai shi haba pi yo iyo kum uta unong yalam uba mat nakabenta ka kam jo ke jing shakri ke jong pi pin yo bor but pin la yakaban trei nakapor shakapor tika long ka badon kam ban yo iyo jisu haman lagi jing shakri ki ba re bat ki ba pawru kumju ki jing shakri ki ba ngamut hakani ka por kim thau tang yakani ka program jong ke jingeseng ka ba shibaji ki jing shakri hangni ki thauru shabar na kita ki program ki bala bo bet bo renti haka be dei bat ki jingeseng lang ki don sekiwei pat ki jing shakri ki bangi ngila ya ka bangin no senyang ki bangi ngila ya shimbentaru ya ka bangin ya rap bantei ya ka met ke jong Jesus Christ kabalang te haki bakum kita ki benta haki bakum kita ki jing shakri ngi don kam ban yo ya ka jigbot ba habangi shakri ngin le ya kata nado komensiam ngin le ya kata da ka jing e bala khot yangi ban shakri yo try da ka jing e baro ka jing shakri da ka jing e kawanra ya ka jing chap Jisu haka gospel ka jong Yohanes ka bala puli mane ka dekot ka lenong ka ba khat nyo ka dekot ka ba al pulai ka benta ka ba hapo do uong bat mila it yaki kumjo kumba mela it yanga hangning yo jingmot bau Jisu ula declare ula pinbena ba ublay ubalong upa udon kata ka ju ka jing it nakabenta jongi kumbau la it yau kuon bamaro bayu chong ti kata ka ju ka jing it kabala ai ha ka jing em ka jongi but they da kata hi ka ju ka jing it ngila ya ka bangin shimbenta ha ki jing shakri ki ba pair ki ba ngi hi ngila shimti ki ba ka balang hiru kala terwa ya pi ban shimti bat pila ko ngu ban le ya kata da ka jing keme ngi don kam ya ki ba nget ki jong try ki ba dap da ka jing it ha ka ba ya dei bat ki jing shakri ki ba pair kenang ba ka balang kanang la ban pintelun shu shakmat ya ki ba bon ki jing tu ki jong ka ha ka ba ya dei bat ki jing shakri pi i ka lawas ni ya ka year plan jong news nem nginum la ban pendep ya ki program ki ba pair la ki long ki ba ngila organize la ni ki ba ngi don kam hakaban shekrenru lemda ki ba nget ki jong play ki ya shimbenta hakaban ya shekri lang da ka mensim jong ka jing it ngi khot ya ki prabenget shaka jing it naka benta ka kam ka jong try ngi khot ki shekri ki jong play natu ki ba samla hadu ki longkemi ki longkpa yakaban wan shakmat ban don getting snow try ban don getting snow kia ban don getting it nakabenda ka kam ka chong play im don kam ban up ya getting pen board ngim don kam ban up ya getting pen ki ka ba bon sien ha getting im ka chong ai ba min sim jong play on pen ki apo jong pi ai ba kata getting snow tho ka jong pi hiru kan wan ba ngakwa ban shakri
hakikam jong kabalang daga jing iet habangi wan rabat kata ka jing sing thu ka pen wengno yangi na kita kijing kwa buram na kita kijing kwa nam bat ki babon ki wei pat kijing pen wet ka jing shakri daga jing iet ka wan ra ya ka jing jap ha ka jing im ka jing num don ka no ka bangin num la ban le larangi don ya ka jing shakri ka batap da ka jing iet ngila ju yang ru shakmat ha ka jing siam ke jongi bakila don bun tali ki jing shakri ki bangila kot sa ka jing jap day namar ka jing siam mentalang ka jongi da ka jing iet bat ka bakum ka ni kanang yai dawa shu ha ka jing im ka jongi nang ni shakmat anum la ban tray ka kam ka jong blai tang da ki pastor anum la ban tray ka kam ka jong blai tang da ki nong yalam ki ba khmat anum la ban pendep ki plan ki jong ka balang tang da ki kat to kat ni ki ba khmat e henry ka jing iet jong ka jing shakri ka jong phiru baro ka yarap ban pendep ya ka kam jong ka jing tei khmat jong blai ka jing shakri da ka jing iet kam perkhatan tang na ka benta ka jing mentoi yalade ka yarap bangin yo ka jing don kam jong ki wei pat ka ni ka long ka ka bas ngot tanat ak tien ka jong blai ka ong to kmi ba ki wei ki long ki ba kham pha ban yalade ha ka jing shakri ka ba ni don na po jong ka balang ha ka jing shakri ka ba pidon sa bar jong ka balang ro ka jing shakri yang ni ka kentop lang habro ki benta ha ka jing im jong wei po wei udon bet ka benta jong ka jing shakri la ka long ha po jong ka balang lani shabar jong ka balang shabar jong ka balang ha ka im lang ka sa lang ha ka jakat train ha ka jakapuli bat ha ki wei bat ki benta ka ba phieng ha ki ba kum kita pidon kam ya ka bandon ya ka mensiam jong ka jing shakri da ka jing e kani ka jing shakri da ka mensiam jong ka jing e ka weng no ya ka jing perkat jong ka malade ka weng no ya kata ka jing kwa mentoi ka ba don tang ha ka jing perkat ka jong ahi hinrei ka ya rap yangi ban yu ya ka jing don kam jong ki wei pat ngi ploi ban sim no ya ka jing yo ya ki wei pat ngi kloi wat ban len no ru na ka benta ka ka ba ki wei ki don kam ya ka ba ngin iet no swaya le dis sadi ka jing iet ha ka ban shakri ka dawa wat ya ka por ya ka jing don ka jing em ka jong iru henry kita ki ba shakri yo tra ha ki kam baro da ka jing iet ki kloi ban len no ya la ka jong ka jing em na ka benta ki wei pat ni yo ka ni ka nuksa ling ba jong jisu hi o bala shaya phalo jong ka ding pana u jisu ula yo ya ka jing iet ka jong pa ka bala pha ya ban wan sa ka perthai bala jisu syukur nga ong pa ngam tre ban le ka mot ngin num yo ma ya ka jing pen em henry ka jing pen ko ngu ha ka jing iet ka jong u yo pa kala plong yo jisu ka nuksa na ka benta jonga jong pi bat jong ka balang hi baro away u jisu la lenno ya la ka jong ka jing im ban eat yanga bat ban eat ya pi iway bi iway ka ni ka ju ka nuksa kala ban rung no aga jing im ka jong ngila ban pen besut no aga jing perkat ka jong ka donot ka jong iru bang niru ni don kam ban shakri da ka jing iet kenang bagi nem perkatan tang ya ke jing mentoi jong ke jing im ke jong ni ngin perkat e ki wei ru nama ke jing rap ban perkat lem ya ki wei kaya rap ban tei ya ka met ke jong Jesus Christ kaya rap ban pensan ya ka balang na ka por sha ka po ke jing kentan no ya la di na kata ke jing kwa ban ya shakri ha ke jing tei ka pen belat lem se ki wei ru de henry ke jing pen slur ka jong ye ki wei pat ka jing ai men siam ki jong ye ki wei pat ka pen wan ra ya kata ka jing san jong ka jing tei ka ba ken jaman siam jong ka jing shakri nang ta ka jing shakri da ka jing it ka weng no ya ki jing ye pier jing mot pat ya ki jing ya snau tho bakala
mla biang mla laj hai ki jing shakri hai ki kam jong ki jing shakri hai kin huan barit agi department ke bepidon hai ki nu ki benta jong ka balang lani shabal jong ka balang nui benta jong ka jing shakri numla ban laj na ka jing ya pher jing mot numla ban weng ya ka ta ka jing ya snow tho bakla hin rei ka jing iet ban shakri kaya rap ban weng ya ki bakum kita ki jing bam ya stho jing mot kaya rap ban weng ya kita ki jing ya pher jing mot apdeng jongi kum ki be ya shakri ya ka kam ka jong trai tingi kwa ban sut shushu ha ka jing im ka jongi kum ki prabngen bangi nang la ban siam phang bangi don kam ya ka jing it na ka benta ban shakri ya ka kam ka jong play knang ba kita ki jing ya pher jing mot ki jing so tho bakla wat la ki don ru hin rei ki num long ki issue ki be ki bang num la ban yak kren hin rei ki long pen ban ki lan ki banang pen san yang ni ki banang pen pha yang ni ki banang pen wan dur yang ni bangin nang ya tei ka jing long ko wei da ka jing e ka jing shakring da ka jing e ka kedup lang ya ba ro ka ni de ka dur jong ka jing e ha ka jing e la ban kedup lang ya ki e ba tiene mar kata ni don kam ban pelet jing mot ha ka be dei pat ka jing shakri ka bada ka jing e da ka jing e bambu kendon u jisu u aipo balaki jong ki senra da ka jing e ka bambu kendon u jisu u hikai ya ki senra da ka jing e ka bam don pot u jisu u pen million but u pen bet ya laki jong ki senran ki be et ki jong kani ka model kalong ka ba itanap ha hado kata kani ka nuksa kalong ka dur ka ba biang ba ban besut ha ki ministry bat ki jing shakri ki ba pair ka ba ngidon na po jong ka balang lani ha ki jing trade to ka jing shakri ki jongi ki ba man la ka singiru komju da ka ba ngiyo i ya ka nuksa ka jong jisu ngila ya ka ba ngin le ki ba bon ki e hoj ka perthai ka ba bon kam ka bam don por ka perthai ka bam la ban ye pen bet i wei pa ka perthai ka ba dap tang da ka jing snow mong ka jing snow rem ka perthai ka ba dap tang da ka jing bam la ban ang kum no ban yarap lem ye ki wei pan ka perthai ka ba shong sir ban le e henry what happening jong kata henry what happening jong kata karukom im karukom long ka jong iro laringi pai se ka nuksa jong jisu ngin yo bol ban le ya ka jing shakri da ka jing e ngi la ban ai por u jisu ai por balaki jong ki senran ki jong u kat ba udang ai ya ka training na ka benta na ken long ki ba bit ban ya shakmat ya ka ba kin sa seng ya ka balang ka ban sane hadu kini ki spa snem ki ba menta u jisu u ai por ban hikai bnia ya ki pat laki jong ki senran ki ba ki jong nang tau jisu u pen million ya ki senran ki jong u discipline ya ki bakin fokus haka ka bau jisu tmu ban ya lami ki jing im joka jing shakri ki jong ki nang ta u jisu om tang ba u shu hikai u shu discipline ya ki u shu ai por ya ki ka ba snotnat kalong bau jisu open bet ru yaki nang bakila ban yad ha ban yad bet ha ki jing shakri ke bedang sa jong ka jing im ka jong ki ha ka chu guru kum ka balang ru kum ki prabanget ki be ya shakri ya ka kam ka jong trai ngila ban bot ya kini ki duksa ngila ya ka bangin perkat syapang ki ba kum kini ha ka perthai ke ba bun kam ru wa ban ong kani ka pon ai por saka kam jong ka jing shakri ka ba phila jiet na ka benta ka buram ka jong ple lara la bun e ru people let jing mot kum no ban streamline no kum no ban
berkat ban penbet ke ke bah khmat ke bangala ban shimkia nginum shu don kerteng hang tu bat hang tu ha ka bang nginum poi se lechimut ko weila ni bat ai por hang ta ai ka ba hatam hang ta le ya ka ba phi shon jing mot ban le da ka jing bat ha ba phi shakri hang ta phin yo mat ya ka jing ker khu ka jong ple phin nang la ban sei so bat phin sanang la ro ban long kinong ya teilang ya ka met ka jong Jesus Christ ka balong ka balang ngi ton kam ya ki ba kum kita ki shakri ki jong ple nadu ki samla ki long kme ki long pa kum chu nang ta ngi don kamru ban pelet jingmot chapang ki jing hikai ki bala ba tha na ka por sha ka por lingba jo ki jing hikai ki ba pher ki ba ngi yo ha ki jing shakri da ka ba ngi pelet jingmot shakini ki jing hikai ngi nang pen sut hiet yalat ngi nang pen scam yalat ngi nang yo bor ngi nang la shu kumno ya ka ba ngi nang IT sha ka jing shakri da ka jing ka ba ple le po a ka jing em jong sha ru ya ka ba ngin ya ha ka jingเป็นmillion ka ba itanat ngila kren shapang ka jing don kam jong kata ka church discipline ngile kren shapang kata ka jing don kam jong ka jing le bet ka jing le renti aka baro bat ngia persang ban poi shata tingi kentu ki prabanget bahabangi yangat akan ni kelenti ban poi shakate ka jing le bet ka jing le renti aka kat kombala penbet hakarukam kababiang ngin ya kener kikti da kejing ya kabang ngin syakri hangta ngin ya pentelun lang ya kejing mat berkat ya men sim kejongi ya kabang ngin ya ringkat hangta badak kabang ile kumta kan ya rap yangi ban disiplin ya lade ban disiplin ya ketu ke group kabang itan ban disiplin ya ketu ke department kabang itan ya ketu ke jing syakri kabang itan bat habang ile kumta halaka jong ka balang da kata ke ju ke jingmut ngila ro ban long ki nuksa shaka pertai haki jaka trei haki jaka pule bat ki wei ki jaka ki ba play bu epi ya ka ba pen yen di kumta ni don kam ya ka ba ngin sha ya ke jing ben mele bat ka ba don kam ru ka long ka ba kham en re ka long ka ba don kam ban kentu ka ni ka por ba ngi dei ban long ru ki prabenget ki ba kloi ban sha pen betอดยิมลองกิบะบิดบันเป็นเบ็ดอีบรอกฮัดเฮนรีพระมังงีฮิรุนี่ละบันเนี่ยเป็นเบ็ดมาร์กเลียงอย่ากิจิงบัมเบียงทางนี้บัดทางไตฮากิจิงบักลาลานี่ฮากิจิงบัมละกอดชากิตากิบังงีทมูนี่เลยบันดอนกับมันเสียมจงกิจิงอีดฮากิจิงชักรีดากบะงีอีดอยากกิจิงชักรีนี่ละบันเปียงya kijingnya penbek ngila ban pediang ya kita kijing pen bat kijing aibut ki bawan nang ne bat nang tai pada bangi pediang ngin long ki bahusiar ya ka ke babha ngin ya persang ban le ya ka pat kabal ai jingut bakala ban kta ya ka jing tei jong ta kamet kabalong kabalang ngila ban perkat bon sien laningin no shwaru nang ba enam dan kenu ke jing pat ke jing pra akan met ke jong Jesus Christ kabalong kabalang nyet trailang pemela kentu nyet trailang ngikwa bangi nyet trailang ngikwa ban wan sakmat ban snokti henry kanum kut tang ke jing snokti ke don kam ya ke jing aba nya snokti ya ke kam ke jong tra bada bangi syakri ke jing kombang la ong mene ngila ban poi sa katong jaga jingja ngila ban kampen dunai ke jing perkat joga jing mentoi ya lade ngila ro ban weng no ke babon ke jing per jing mot bat ke jing snok tho bakla nang ta ngila ban kedup ya baro hakaway ke shatri joga jing shakre ke benta ka ba aw kama kwa ban kentu ke ni ke por da ka jing ya ukris
on penduna but on satno ya ke jing ya kan at para bengek kumno an le kata dei tang da ke jing it ka bengita ka jing it ka jong Jesus Christ ka ba ula ab besut apo jong ni ka yarap ban long kata ka la jong ka jing penduna bar ka jing satno ya ke babon ki jing ya kan at pedeng para bengek ka nuksa ka bangi yo na ktien ka jong play ka jing shun usim sol yau David kala pen jenjar jing mut yala ka jong ka jing im ka jong uhi na marbo so suk men sin ha ka jing bishni ha ka jing pihun ha ka jing bampua ba uni un kiu shakman kala pen jenjar men sin ya ka jing im jong sol kom us im ha ka tak po in ban ka jing kup ya ka jing it ka ba riu play ka jong David kala plong ya ba unang kiu kam sejra hang ni ngiyo ya ka jing don kam jong ka jing pelet jing mot jong ka ta ka jing abang don ka jing shakri la ngim don ka jing ni pinjin jar jing mot yala di ban bishar ke babon ki wei pat bat ki babon ki jing pen wet ki khang lat yang ni bangila ban kiu sejrong kum balong ka jing ling ha ka jing ka jong im so hinre la ngi kup ya ka jing kum bau David udan ula ban kiu shakma ngiru ngila ban kiu shakma hagi jing shakri ki barri la ni ki bapa hagi jing shakri ki barrit la ni ki bahe lada ni kup ya ka jing kumba u David kup ya ka nang ta sakawe ka nuksa ka jing kwa raha ka jong lot kala penyap ya uhi hinrei ka jing blay ka jong Abraham kala penroi da ka jing kerku ya ka ka ba u blay kwa ban penyo ha ka jing kwa ha ka jing kwa ya ka nam ka buram ha ka ta ka jing im ka jong lot kala penyap ya uhi hinrei ka jing blay ka ba Abraham udan kala penroi ya ka jing kerku ka ba u la yo now play lightly ke bangila ban bot nuksa now Abraham uba kup ya kata ka jing blay ha ka jing im ka jong ha ka jing shakri ka ba ngila ban pertu bot ha ki ni kisngi ki ba menta ha ka balang ka bangitan ki kita ha ka kitab Genesis ha ka lenong ka ba khat lai ka khot ka ba pra ka khot ka ba kendai but ka jing mi ngin yo ka khot ka ba khat sa ha ki ni ki lai li ki rukam ngila ban yo ha ka ba ngin bot nuksa ya ka ka ba Abraham udan kum ushakri ja ublay uba pinrit yaladi but uba kup ya ka jing ha ka jing shakri blay ka jang ha ka khot ka ba pra to what I bakan long kabaya kaja bat nga bat me ong u Abraham namar ngilong sipara dakabau Abraham u ong kumta ngi la ban snotu ya ka jingpen pau ka bari ka jong sap hang ka ta ka bangi ong ha ka tian parang ka brotherly love ka jing sipara ha ka ju ka por ngiru ngila ban apply ya kata ha ka jing ya sakri lang ka jong kumbau Abraham ula kentu ya ulat ngila ya ka ba ngin pen snow haladi hi shimet baka jingya si parabanya kalong ka ba don kam hadu kata ka jingya hapdeng jo ka jingya tray haka kam ka bangi don kalong ka ba kamat ka jing ya blay
leng bagi jing syakri baro kilong kibadan kam balada ngila ban pen pau kumbau Abraham pen pau ya kata ka jing i chipara kan long ka basuk bahayangi bangin ya trei ya ka kam ka chong ple Shisian bangis ngau nong we Shisian bangile kinrong ha ka jing ya de Shisian bangile thot batnu re batnu kalong ka ba hadu kata bat ka bada juat ru ban pendep ya kita jing syakri haki benta baro jong ka kam jong ila kalong ka balang lani shabal jong ka balang haka be de bat ka balang ni kintu ki prabenge ban penpa nakawe ka por shakawe pat ya kata ka ri jong ka jing it prabenge ka bangitan bat haki jing no senyang ge ba per ka bangitan bangin shit trailang nang baka kam jong play kan day nakapor shakapor haka de kot ka bakandai u Abraham ongkum ni lada men pai me shakatiang ngan pai nga shakamon bat lada men pai me shakamon ngan pai no nga shakatiang kabamot ayu kata hang ni Abraham upin i ya ka jing scam jo ka jing shenya hapedeng jo ka jing dei para ka jong bahayeng jong kabalong ru ka jing hikai yang ni kum kabalang kum ki prabangan ban snol thu ha ka jing don kam ban pen scam yalade ban pen scam hapedeng jing iwei ya kata ka jinget ka bangi don ka jing shenya ka bangi don da ka jing iet balada hijiet ma piya katu compare ngan jiet no mangaya kani lada hijiet ma piya kani ngan jiet mangaya kani kamut ka division amde ka ba cringe pang ka jingya pat lani ka jingya kan hinrei ka ba cringe pang ka jingdon kam jo ka jingya trei lang da ka jing iet ha ka jingya snow tho jingmat u Abraham u badon ya ka jingjin sur jo ka min sim iet yo play ka pela ya u ban ong yo lot kanu ka ba me kwa ban jiet shakri ya kata kum juru ka jing im ka jong ngi day ban long ke ba kot kat kata ka jing iet ka ba Abraham udan ha ka ba ngi la ya ka ba ngin island i we pa ya kata ka jing la ka jongi hi ha ka ba ngin ye jiet ka ba ngi kwa ban shakri but ha ba ngi shim ya ka benta ban shakri wat long kum ulot ba kwa ha ba yo kata kan man roi ha ka jing shakri ka jong o Henry long start como Abraham ban jiet ya ka ka ban ne shirta ban jiet ya ka ba kodor kmat jong ung naka benta ka buram ka jong play amday nam da ka nam ka jong uhi naka ba ngi long start ban jiet ngila ban shakri yo play da ka jing start ka ba play un ay hangi ngin pan da ka jing iet ngin yo ya ka ka bangi kwa ban shakri naka benta ka buram ka jong ung haka du kot ka ba khat san ka ba snot tanat ka long ba hang ni day shu Abraham u ba ong henry u blay u ba ong yo Abraham baru blay u ong yo Abraham haka ni ka rukam na ba yakata ka ribaro kat ka ba mi yo i ngan ai hame bat how sembai jong me halakarta ong u blay how Abraham u klem don kata ka jing kmi lenti ban yolut ya kata kat ka baula ban yo i Henry menena kamat mila puli ya kata hot ka bau apostol po ula kintu sekinong Kolossai trade ka mensi pitip baka bainong kam wan no brio Henry ka wan no play hangning yo i ya ka bainong jong ka jing trade ka jing iet ka jong Abraham kala pensno baha yo play kat hadu ban the buk ya ka jing kerku hau kala ban long ru ha ka jing im jonga
pada ke jing ke jong phi bu kom chu ublei ubam le siliang khamat ubala ban penroi ha ke jingker khu ke jong ya ke jing shakri ka bam da pau ke jong ya ke jing shakri ka barit ke jong syakata ka bakrao na ka benta ka puram ke jong hi te kumta kum ki prabanyet ni don kam ban yo ya ka ni ka nuksa ya kini ke lightly ki nuksa ke jong Abraham ke bangila ban pertu bot hakata ka jing shakri ka bada ka jing lada ngila ai ke bab hatam haka jing ke jungi shaka jing shakri paro uplay unum no ya ka ba unum ai ya ka bainong jong ke jing kerku haka jing ke jungi wala bo lupa ya kita ki jing kerku jong ka bainong teng teng ila wan sngo tho bat hateng ki ton ki por ki bangim sngo tho ru ya ki jing kerku ba kordor ke jong play but they hangta ba ki ba bun ki ba nget ki kin ria no ban shakri no ble ki pai dia no ble namar ngim sem phang ya ki jingker khu ki ba re ki jong ble ki don bet ki bai no jong ki jingker khu ki jong ble ha baro ki jing shakri ki ba dap da ka jing iet ki ba ngi ai sha o to wat nom arta tien wat nom snow do bar wat nom snow shakting ru ya shakmat ban shakri o trai da ka jing iet haba ailat ya ka jing iet u ble bahkan penkuat ya kita ki jing penwet baro ki kuri kan slay komba ong udebet haki kitab sang kindon ki jing penwet komba ngala ong pi menne anum la banchu long perfect bet haki jing shakri ki jongi ki bangi don haki kam ba per kam tam apo jong ka balang le si de mangaru ubala kum kin tho la ne ki weiru pat ki bala kum object ya ki ki bambiang ke jing shakri ke jong pi henry ngin numla tang ya ban chu ngap ya ki bakum kita ngi don kam ban ble jing mot ka jing it ha ka jing shakri namar ka jing shakri da ka jing it ka pin khoi ya kita ki jing pin wit ba numla ban pin khoi ya ki jing pin wit ki bawan na ka por sa ka por kat bangidang kwa ban shakri kata kanang snobang kanang so tiang ba ong to ka jing ruai henry kataru ki jing pin wit kidang yai wan na ki jing yam jing henry ban pen kuat kita ki jing pin wit te tang ka jing iet ka bangi aya ka jing shakri ha bangi le kumta ki kuri jong ka jing ker ku kin shle ka jing iet belai ka long ka bor ka ba klan ba ha ka jing tre kam ha ka balang hi baro awe la dangi kwa bangin yo bor bangin snow klan ba ka perthai kan yo tip tangi long ki ba san bat ki balanang yat shakmat ha ka jing long jing imen sim ai ba ka jing it blai kan tuot ta ka bas dang ka jing im jong a simet ha ka jing im jong pi simet kan tuot ha baro ki banget jong ka balang ki ba don hang ni bat ki bam don hang ni ru bat ha ba kum ka ta ka jing tuot ka wan shlei ka jing im jong ka balang kan long ka bo jong ka jing ko ha ba u jisu ngal IP way inuksa ibangan spen kot no abau jisu wala pen bana sapang ka jingyap no ka jang o haringkat bat ka jingmi pat bat ka jingkiu no jang u sapane kai ga bas ngau thamula kindiat ka long ba ki sinran ki jang u ha ka gospel ki jang Lucas ka lonong ba khandai ga khot ka ba sau pun re sinran ke le khaja hapdeng jong ki hai jinglong brio ibamla biang pedeng jongi ru ngatrai don hi kom kini ki jat jinglong kisinron haba kila yo snow ya ke jing pen bana ka jong jisu ba on sa yapno sa tep ya sa mi pan on sa kiu no shabeneng hapedeng jong ki le no ki le khaja da ka ba ki le tuat jingmot bat kia ong uno lani manu na pedeng jongi uban long kam krao
ki sinran ki jong Jesus ki bala yo training bah ki bala ipor do kan rat jong ki bala sha pen million bat ki bala jupen bet na kapor sha kapor ki dang don hi kum kini ki jing tlot ki jing duna ka jing em ki jong ki pelet jing mot bala da uniu kan rat jong u let no e manu ban long aswa lau Petrus lau Yohanes lau Jacob nama kini kini bahak kama bat kumta ter kala don ka jing ya kaja pedang jong ngiru ngilaban yo kum kani ka jing mot haki kat tu kat ni ki benta jong ki jing sekri ki jong senyap tang yang wat le la dangam ong manga nai balai phile tam hi maroi nai ki bon ki ei haki kin huan ya trai ki jong ni ki bangi la ya experience lingba ki bakum ki ni ki jing ja namar hak ka bakum ka takapo kawan ka jing telot kawan ka jing that kawan ka jing sa pen shoy bat ngi kumpai no sa ka percaya bat apa ka percaya ka yo kapin kela snul tho no yang ni saki ki bakin ja do om saki ki bakin jamen kin jamen si dei hang ta kisin ran ki jong chi suru ki perkat ya ka bakum kata ka jing long nong yalam ka bakin ja do anda bau jisu unum dan shu henry ki basnul tanat ngin yo nuk sabi yang nang ni dei hadien balapin kela ya kisin rang da minsi makoi jisu la kulareki bakin up ya ka jingyo diang ya ka bor jong ka jing pen thamai ka jong minsi makoi abakila up ya kata hadien bakila yo ya ka jing pen kala ka jong minsi makoi la pendap ya ki apostle da ka chikit ble bat kila sedang ban ngongu yo ble haka jing im ka bariu ble ka jong bat kata ka jing pen kala ka ba wan ling ba ka jing tray ka jong minsiam ba ko kala pelong yaki ban shift no ban pin kinria no da kong pong ya ka kom perkat naka bakin jado shaka bakin jamin si naka baki perkat mano ban long kam kraw shaka baki perkat mano ban long nong shakri kumta ki apostle kila pen ko ngu ya dia haka hukum ka jong jisu baki leno shaka pertai ban yala kumta ka jingpen kala ka jong mensiam bakot ya ka jingem jong ki apostle kala pendap ya ki daga jing it haka jing snongu daga jing shakri to ka jing real play ba ka jing it kila IT no ya la ka jong ka jing em naka benta ban job ya ki we ki ben siam shau jisu kristi omshu sakanam bat kapuram ka ba kisdang ban wat haka kapo hang ni yo ya ka jing mat balada ki benget ki jong jisu kristi ki bala yo ya ka jing pen thamai ki bala yo ya ka bor jong ka jing pen kala ka jong min sim ki shakri ya o ki num wat han shu tang ya ka ta ka nam ka puram bat ya ki jingla ki ba ki briu ken se ya ro henry ken pelet jing mat kumno bangin nang la ban pen roi ya ka hima ka jong jisu kristi ka jingdon jong ka min sim shakri da ka jing i ka pela yang ni kum ka balang ban pendep ya ka thong ka bangi don ka bangi ong ka vision ban yalam ya ki priu sa ka jingkala da ka jing shisha ka jong jisu kristi lada nginum kup ya ka min sim jong ka jing shakri da ka jing i ki thong jong ka balang inum la ban orla ka vision jong ka balang ka bala bo akmat kanum la ya ka ban pendep hinre lada mangabat mapi ngia snokti haka jing shakri daka jing i an pendep banyalam ya ki priyo shaka jing kala daka jing shisha
เอาจีสุคริสบัลเลยนิดอนกรรมบันชักรีดากจิงเอียดเลสิพละบันเกลีบัลเลยนิดอนกรรมบันชักรีดากจิงเอียดฮัจดอนกรรมสิฮออนนิดอนกรรมฮัดุกตากตาบันชักรีฮักีจิงชักรีกับเพลร์เพลฮักีมินิสทรีกับเพลร์เพลกับบันยิดอนดากจิงเอียดนักบันตากับบุรมกับจงยีเห็นเรนักบันตาบันเป็นยาลชุอยากหิมะกับจงจิสุคริสลาดางิเปลจิงหมดบางยินเป็นยาลอยากหิมะกับจงจิสุคริสงิดันกามอยากจิงเอียดหากจิงเชครีกับจงอาปาร์กจิงเชครีกับจงพิถึงเอียนอหังเนหากจิงประคัดจงเอลิงบากินี่กิจิงกันตุบ้าแต่งิดันกามอยากจิงเชครีดักจิงเอียดเงินอายกับบาตัมชักตากับบลักฮอตอย่างนี้ขนังบากับหิมะกับจงเปลยกันนังย่อร่อยคือเปลยชิบุ